low check. Ibu Blei berkomisi sin lah Blei bagi nak mandi ibu. Dia kini kapuan ngaku bagi ni sementara buat kejengkuat bang. How great thou art. Jadi melong bakrau mah. Ini sementara lang hakasur lang tin nong way. Man badan kat tu kat ni kita lapsungi kita bamde kini ki para kasima tinggal sebelang hakrin nong way. How great thou art. Consider all the worlds thy hand hath made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power the universe displays. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. Sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great. When Christ shall come with shout of acclamation and take me
sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. How great thou art, how great thou art. Có bao nhiêu là sự mật tạm sau khi trình bày của ông Giêsu. Giêsu mê lòng bà đập cả chân roi của bà lấy spa khăn đài. Giêsu mê lòng bà đập ya perhei mê lòng kham bu spa kham korlo laka kerteng ya kaspa pertei pelon ya roi bang sisien ma Giêsu mi lòng badam ya pertei mi lòng kamu spa kang korlong ya ka kerteng ya kaspa pertei pelon barokawe ngalayo lang Blei barokawe ngalayo lang Blei sngewbha Kyrkhu jong long kham ko dorshi kate ya ba ika kumat baro sao dong kelengka bete sentiu saran jeng itenan kabune sentiu saran jeng itenat kabune stipas kem ka kerteng jong me habawan nong sun bantu jeng ya hiu kelakau long shu banan leswo mi ba benjong ngam don shu tang ban riwai mi ba benjong ngam don shu tang ban riwai ngabado balapin rius pa ngaukoy di layolay henden haka liulong shirkay mentangayayri waisha ngamdon tang ban ngukat badang ngamdon tang ban ngukat badang Kyrkhu ka Blei sti bas kem ka kerteng jong mi habawan nong shun bantu jeng yap hiu kelakau ulong shu banan lesno mi ba benjong
ngam don syutang ban riwai mi ba penjong ngam don syutang ban riwai ngabadot balapen rius pa ngaukoi di blayo lai hennen haka liu long shirke mentang ayairi wai sha ai ngam dong tang ban bukat badang ngam dong tang ban bukat badang melong ubadai hok ban yo jingiaro jong sepabat burung borok kebahangan sepabat burung borok kebahangan kan yaro kerteng jong mi jisu melong Jisu melong ubadai hok ban yo jingiaro jong sepabat burung borok kebahangan kan yaro kerteng jong tang yami nganan wai kisur jingwai tang yami ngan yarok nem dawa Jisu melong ubadai hok ban yo jingiaro jong sepabat burung borok kebahangan kan yaro kerteng jong mi tang yami ngan wagi surjewai hoi trang ai tang semipa ning surjewai tang yami ngan yarok lendawa tang yami ngan wagi surjewai yami tang yami ngan wagi surjewai ngan it yala utrai dala dono dala mensim dala jengwa da boro it yala utrai dala dono dala mensim dala jengwa da boro it yala utrai dala dono dala mensim dala jengmun da borbaro dala dono dala mensim dala
jingmo da borbaro dalla dono dalla mensi dalla jingmo da borbaro dalla utrai dalla dono dalla mensi dalla jingmo da borbaro Chakriya utrai dalla dono dalla mensim dalla jingmun da borbaro dalla dono dalla mensim dalla jingmun da borbaro dalla dono la jingmo borbaro la utai dalla dono dalla mensim dalla jingmo da borbaro. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Bentar bro, Blei, amen. In zang no gani di shakri jungi hani kapor sa chisin pat ngapniang subai pi baro cha kini ka jeseng youth Sunday kini ka singi akarteng ngapatiang u try bonong penem jungi u Jesus Christ aswa win ya chakmat gini jeng shakri ka jungi jungi phai shu Blei ka jeng duai ko pa ji baham neng ngayu a try sa chisin pat kini try ni kalan me ai ngi kini try kum ki khon ki jong me ban ban kiu biang Syakayeng kebukhut kebakantang kejumai ban ai kejing arok kejing mane kejing syakri ban ai kejing ruai arok tang syame atrai hakani kapor ni kepan trai ki bengin pendep hakani kapor kena try kan long bait namta keburam kejuan ban kentang khut atrai kani kejing syakri kejongi yalam atrai do mense mo jome hikai ngi kena try ni kapor bengin play ki download kejongi in play ki mense mo jongi ngin pediang ngin khot soba ya me po ki download kejongi ngin mi nang ni atrai ba nalong kita kijing thau ki bathamai kena try ban in mi ru nang ne da kijing Kyrkhu kijing ai ba hatam ki jome nani borok ipan teng Jesus Christ amen in rai lang kijing rai ka ba arspa lai na ka bathamai sispa khandai punyo na ka barim ei ban sait ka tho nanga sa satang kasna mu Jisu ei yanga bala banshna sa satang kasna mu Jisu a Koridor long kawa basat li haryanga kawai amdan bala sa satang kasna mu Jisu borok saut liga dekat bat ke chorus ke jirai ka ba aspalai batmai sispa kendai punyo
na keberimban hadin gini ngan sekerpa di mis badap yang mon dekhar menai jing pulis dang baduai. Subang yang lain apa? Bansat katho nanga sa tangkas nam uji su yang abala panchna sa tangkas nam uji su akordor longkawa basad di paryanga kawe don bala sa tangkas nam uji su lat don yang banlat sa tangkas nam uji su nakapabanyo jengsat sa tangkas nam uji su akordor longkawa basad di paryanga kawe don bala sa tangkas nam uji su jengsat pop kalong barem sa tangkas nam uji su ban ai kuna ngamla shem sa tangkas nam uji su akordor longkawa basad di paryanga kawe don bala sa tangkas nam uji su bangan kemen bangan sok sa tangkas nam uji su ban penyo hanga kahok sa tangkas nam uji su akordor longkawa basad di paryanga kawe don bala sa tangkas nam uji su. Shwa bangili hai jingduai ngan puri nakashiti ka baningkong petras kelenong kabasan kadukhat kabasan hadok bakandai kumjo phi ki samla tu kongu ha ki bakham temen hendrei baro tu phin yakub ya ka jingsung red ya ka ban chakri parlohi naba u Blei uyale persha ya ki basong kraw hendrei ha ki basngau red u ai ka jingai ei to phin red ya la de namar kata hapo kakti bakraw bor ka jong u Blei ba unyo phin kraw ya phi ha ka ya babin da ka ba bread halor jong u ya ka jingkuslai jong phi baro na ba u sumar sukher ma u shphang jong phi to phinle atkar to phinya sharai na ba uta unong ya le jong phi uba o saitan kum using ba Kyrkhu uyat keleng udawat khnang ya unuru ba unyo ngoiteli ya uta to phinya le persha ki bas khem hala ka jinget da ka batib badang pendap ya kita ki ju hi ki jingsha shitom ha kita ki para banget jong phi ki ba ha ka pratheng tong ni shjing duai kokpa jing ba habneng se isin nga ai ngo imi atrai mi pen wan yalam ka ni atrai ki khon kristan ki jong mi cha ka yem ba kentang e ka jong mi atrai nga ai ngo mi la dan kal nem ba ngi baro shitio atrai ba mi la angi ka bor bat ka jing ko jing khia
atrai ngai nguru atrai meladan kan bengi baro si singi menen ke singi atrai hakabangi lala atrai bandan ke get together atrai bat kumjuru hakabangi layo banchim benta haka jeseng ke bandru beje kidong ki baper bengila ban peni ki sab ki phong na benta ka buram ka jong meha ka jinga ak jong ka melodrama atrai ngai nguru atrai meladan kan bengi menta ka singi yu sandi baro si singi atrai ba hakaleng ki balang bengi rakhe ka jong ka Balang Presbyterian atrai ba atrai nadu mene ka jeseng ka bishpo beje bat ka shibeje atrai meladan kat ba kinong yashim benta ba per nadu ki nong police dang badwai ki nong I special number but khamtam ki nong kran atrai ki balala atrai ban ai ya ban ai ki ik jing Kyrkhu atrai bangin ra atrai na ka ying mani atrai dan kalam bat kani kapor ka barang sa ro atrai ka bangin yo ya ka musical evening atrai hapo ka jingalam jong ka praise and worship team atrai dan kalam ro atrai bat kini ki nong yalam atrai khnang ba ke bekin ai kan long no mensim khut u jong me atrai bat ngi kum ki nong shimta ki nong sngap atrai ngin om le thli atrai hinring in let ba ka jing Kyrkhu ka jong me atrai bangila pat atrai ban long ka jing shai shaki we pat atrai dangi mi la shai la shi atrai atrai dan kalam ru bat ka balang jingi hi baro ka we atrai nadu ki nong yalam balang atrai ki pastor ki teman basan ki rang ba balang atrai ba atrai ki nang yo atrai kamet ka ba koj bakhya atrai khnam ki nang la atrai ban chakri bat banang yalam yingi atrai ki nong sngap atrai khnam bang nang la atrai ban pendan buram shishu yami atrai ho atrai kumba ong ka thim atrai bangi di man sumar bayo bangi klat atrai yami atrai nyo I ba hakane ka prthei ba menta atrai ngi ba bun atrai ki jing penshai ba usaitan penshai ngi atrai ha bun ki jing lintiya ki jing atrai atrai don kalem bat ngi atrai khnang ba ngila atrai ban bat kheme ki hukum ki jong mi atrai ba bingin sumar kho ki atrai atai try to pet bitin ba yalam atrai khnang ba atrai ngila atrai ban long kamlu shaka prthe atrai bingila atrai ban long ki ba khlan bor ba ngila ba nginum tieng yu saitan atrai ba bingin ye le atrai yakini ki jing penshai jong saitan atrai don kal ban ngi we ai ba jing Kyrkhu ka jong mi atrai hi kan pau hangi we atrai ngapan kini paro ating Jesu bethyang tam amen. Jimna ngal jeseng samla gelom ni nya kendu beang kum jeseng samla besem teu ata kashpotrik banai bakandai arjar apulai akaboy ngin yo nong ilam nei Mr. Ejit Renja nong please dang badwai Miss Camelia Penrop ngin yo special number nei Miss Elza Renja but katis ngin yo ya ka special program kabadai Christian values based life skills kaban shim de youth worker jugi Mr. Once Kem Marbunian shim ini kalan kum ga jeseng samla ban khot sngewbha phi ki samla jong balang ban penisno elade ba jeseng samla pe la dakat ni ngila bandan aman ki Sunday jong jeseng samla kan nu kan long jing Kyrkhu ya phi ki bawan pinyo e ki jing tip na ktin ga jong Blei ba kham tame pinyo e ga jing start kap kanja Blei ga jing start ba kan ni parthei menta kardu e karpa de phi bin sobha panyon sno la melody ka jeseng samla kadan ngani ko weiru ka jing karpat ka pil na kaliang ka bungyo na ka jeseng samla lam khra district ngan pule ka kadon ngajing karpat kabawan na ka Presbyterian Youth Fellowship lyngba ka jeseng samla lain kra district hakabala karpat I jeseng samla hapo jong district banya no senyang lem syakar relief fund jong ka PYF hakabakani ka pisa kan lech ka ba jing arab syaka jela Manipur khamtam shiki kishnong ki baki yeng kisem ki yeng mane kila shathang bat menta ki dan haki relief camp na kabenta kan ni la don gino ki para samla ki basngo mensiem ban no sha kan ka kam ki la ban pha ki donation ki jongki secretary lani treasurer jong ka jeseng samla da ka batho sha ki envelope ba ka jing ai ka jongpi kan ya chakar relief camp na ka benta ka jilla Manipur kini gilong jing na wishbon
injo lum no kijaingo jungi hani kapor ni kat banang lum kijaingo ida atliki special number kawai ni miss miabha shinam khongla kabar kedi ni miss balasidor rentatiang inwan iwei hadin iwei panam taban doi pin ketang kijaingo akharpa di samla rang ba jungi vice chairman juga jasing samla iba din roy limpna endoi pin ketang kijaingo special number hendiat kedan jingga penkela kan sa kan dalam don gani musical evening kis bikin sa hot hi ki special number how to port tematang in chulu metang ki jaingo Tungin lang si Blei Jingwai. Kumne trying wan jan jong me ban angot mang skinny bam play nam ta jongi ba kumne ru kan jan me te try. Indon ban seng ke teng don bor ba im jong me te try. Indon ban ro ke teng jong me te try. Don ka ke bangin pendep te try ba jong kan jan me te try. Bangin yo ban wai ban ro ke teng jong me ila ban play ka donot ba kan sim ke jong te try. Mata shisha te try kum ong pol ngin ruai da la donot baro ban ngin ruai da ki jing champang. Kyrkhu ni jing ai berit ki jong is kam ke jong me te try ba shnu shnu ba in pendon kam ki te try kalong man penya re ki jing jan ke jong me te try bat ban ra ka lama ke gospel ke jong me si jong ber kam si jong so ki ni jing khot ke pat ke jong i try ini barong i ngu i dam ni pan ni kirpan ha ke kerteng ke jong try nong pem jing Jesus Christ amen. Lapoi shwe ke benta juga ji shakri jungi kata begin yo
ya ka musical evening hapo ka jong ka jingalam jong ka praise and worship jong ka jasing samla kawai kalong kani bagi simbanta ya kani ka musical evening ka karpat pi pinong light load ha ba pi sim ya jing roi ro pi roi kini jing roi pinong gi ba light load pi kwa ban thap kiti pi kwa ban yeng pi kwa ban shat kalong ka shong happy pinong bit light load wat ai bang don kunu ka jing te kata bangan le ran wat kat ba pidang roi kini pi kwa ban ong eu Blei yang jing doi u kren u lyngba kini jing roi ki bangin se roi lang ha kini ka por ai ba kini ka musical evening kan long ka Kyrkhu ya pi iwe kren ya thu ki ba pidang kam when you thu you try Jesu ya shwa bangin IT kini ka por ha ka praise and worship jong ka jasing samlang ni roi lang kini jing roi ka ba sans pa khan yo na ba thamai sans pa khandai na ka berim haba jingim jompi lapan ki eryong jingkermen ladu baro kathala long nyau la ki Kyrkhu jere ki baro ayub lale du Blei te pinselingo nyau Kyrkhu nyau Kyrkhu jere ki baro nyau Kyrkhu bo Blei lapan yo nyau Kyrkhu jere ki baro ayub lale du Blei te pinselingo baro saut ligi dekat bat ka chorus ka jingrai ka basan spa khanyo bat san spa khnai bat hadin gini ngan sa IT ka por ha ka praise and worship Subah yang lain apa? Haba jing jong pila penki eryong jingkermen la do baro kata lalong nyola ki jingkerku jeriaki baro ayub lale du Blei te pinsa lengo nyo Kyrkhu jeriaki baro nyo Kyrkhu bu Blei la penyo nyo Kyrkhu jeriaki baro ayub lale du Blei te pinsa lengo Banket laki kuslai pi ut pi sngota ban ba la ka ding pna shi shapim la la nyo laki Kyrkhu artatin kanda lenter lenti pin surwai kat ba nang jang nyo Kyrkhu jeriaki baro nyo Kyrkhu bu Blei la penyo nyo Kyrkhu jeriaki baro ayub lale du Blei te pinsa lengo haba pi petshaki bakerhai kaspa ken mau bukres ulakular kam bunsha nyola ki Kyrkhu baspakan wandra kanong habneng long yut try lemka nyo Kyrkhu jeriaki baro nyo Kyrkhu bu Blei la penyo nyo Kyrkhu jeriaki baro ayub lale du Blei te pinsa lengo kum tahap deng kijing larit nekra wadu jingkermen budon utrai nong thao nyola ki Kyrkhu butrai u pen pai jing ngan pin yo hadu ba jing let kanwa
Nyo jing Kyrkhu jeriaki baro. Nyo jing Kyrkhu bu Blei la penyo. Nyo jing Kyrkhu jeriaki baro. Ayu blale du Blei te pensa lengo. Hello check. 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 Shu Blei long kabrom ba kumni sekisian. Kumni ki khon sama lawan pois ni kayang ma. Nya ingo yo Blei ba sekisian ulah play gini kena kalat. Bangila ban mani ban sakri. Berkumju ban yaro kerten sungguh kena kapor. Te ngini sedang no ini kecing ruai ro ini do try kena kapor. Te suwa bangin senang katangin le akan tu kat ni ki exercise semua. Ki balong makin kam refresh akan kerja. Ka exercise kalau Jericho ba Jerusalem. Ngong Jericho te yang lang te ngong Jerusalem tingin na siyang ma. Baro ako bangin na siya mentalang kena kapor. Jericho, Jerusalem, Jericho, Jericho, Jerusalem, Jericho, Jericho, Jerusalem, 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 Jericho, Jerusalem, Jericho, Jerusalem, Jericho. Ta ngatai wilayah biang ikat tu tingin sedang no ini kajing ruai tama. Te kajing ruai sam kalenong ka ba sispa sa ko dekat ka balai pulai ka ong ngan ruai ha utrai kat bangarang em. Ngan ruai ro yo Blei jonga kat bangarang sa. Tekum ta ni ka po kot bangin ruai lang ni ka po dak kasut ka bacam. Ngin penjam ki jing thapti ki jong ni ka po. Ni ruai ro kajing ruai ka ba ong berthai yang song basa. Basa ngalong nong way haka Ashisha angel kia kawo na jingkang nagbabi Bangam slow day esyo Nawabiang sisiya mga kapas kabantang Bertayang siyang basa Ngalong nong way haka Kajingkin show jonga Habring spot pasisha Angel kia kawo Na jingkang breng bapi Pagkang snow de yin shu Hakani kapute Atray mete Langgang Paroki apyana ya kaning ateka Kajingking show jonga
Habning spa basisha Angel kia kawo Na jingkang bringapi Pagkang snow de ying shu Hakani kaperte Atrai metep Namdam lang kumami Ladang ang yuying ne Atrai kumnungan le Ang iya kawoy Na jingkang bringapi At ng snow de ying shu Hakani kaperte Harib ng haburon Yen em junong junong Iblasis pa utron Bertajing jong klemwan Angel kia kawoy Na jingkang reng bakli Patgam snow de ying shu Hakani kaperte Atrai mitip Namdam lang kumami Ladang ang yoying pren Atrai kumnungan le Angel kia kawoy Na jingkang bringapi Patgam snow de ying shu Hakani kaperte Atrai mitip Namdam lang kumami Ladang ang yoying pren Atrai kumnungan le Angel kia kawoy Na jingkang bringapi Patgam snow de ying shu Hakani kaperte Ako ang instrumentaming sa ako ikajing roy ka bang I believe nganget bau try jongi ulong va em Jehovah nga Shania Hamin Atrai Jehovah nga Shania Hamin Onye Hamin Shania Hamin Atrai Jehovah nga Shania Hamin Oyen Milong utray ka jing pela Milong utray ka jing aye Milong utray ka jing hurbaro Oyen Jehovah nga Shania Hamin Atrai Jehovah nga Shania Hamin Oyen Hamin Shania Hamin Atrai Jehovah nga Shania Hamin
kapor ngan khot ka special number kata kalong na imiabha bat kumjuk na isera makin ai ka special number ka jong kia ni kapor. Nga ai ko Blei pi baro ha kerteng matiang tam nom pen im jing Jesus Christ ka kerteng jong ka jingwai bangin ai pi kini ka janmit kalong yai mani. Dem hakma trong me a try ba pa but ki jing ko slai jing ting ba te yang nga so ling aka man sim nga ngo pisa try to one man ta one ban ngo yang na bangate patang mame try ya do nu janga balaban ben pai na jing ku sa sha jing tien na jing snow si sha jing plan ki jing ba me ben kya la ha u priu ka long bam la ya kamen sim ba bang nur jing is ne jam me mem ben tu shi shang anom shem ko mami ngan yai dem try but yai money pop shirin jan kan ni try ma pyanga ki jing sngewbha ka perthei ki te yang bun sin ha jing yai len ti ngai bakla ka pen jot ka pen tham mi jing em jong hen rei nga tip mi la pan pen kala wat la donu jonga kala sakma na jing ku slai sha jing tien na jing su si sha jing men ki jing ba mi ben kya la ha u prem ka long bam la ya kamen sim ba bang nun jing is ne jong me mem ben tu shi shang an om shem ko ngan yai dem try but yai money
jing snow si sha jing man ki jing bang mi ben kya la ha u priu ka lom bam la ya kamen sim ba bang nut jing is ne jo me mem ben tu shi sha nga nom shem ko ma mi and yai dem try but yai money she sang an shem ko ma me ngan yai dem try but yai money apa tahu belum Blei amen. Blei nang Kyrkhu phi mia bat kumjo esara aphi nang kio ke jing pulie bar ki kam ki jong phi dia kini ka por ini thap ti nang ban tai jong kini argot bakila ai ka to ke jing roi ka por ni roi so ko ke jing roi bang Prince of Peace pila banya song pila banya yang man. And I will sing to and worship the King who is worthy, and I will love and adore Him, and I will bow down before Him, and I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore Him. I will bow down before Him. You're my Prince of Peace. I will live my life for you. You are holy. You are mighty. You are worthy. Worthy of praise. Worthy of praise. I will follow. I will listen. I will love you with all my days, all of my days, and I will sing to and worship the King who is worthy, and I will love and adore Him. I will bow down before Him, and I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore Him. I will bow down before Him. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. Chúng ta mình sẽ sing holy. You are holy. You are mighty. You are worthy. Worthy of praise. I will follow. I will listen. I will love you all of my days, and I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore Him. I will bow down before Him, and I will sing to and worship the King who is worthy. And I will bow down
Prince of Peace. Now I will live my life for you. You're my Prince of Peace. You're my Prince of Peace. Now I will live my life for you. Tungan sementara withap daki ketiga jongi min penjam gisor jingrai gi jongi min rai jingrai balai swan rif dia nakut kilo. Nakut kilung jong ka jeng shan sipai kristan tumi tutur syarang sya jeng yale kat baski kadang sao dong jong inong shoki ke laka borlut yin se ngitek jinget kalong jeng jong kan job ya berthei o ngin job da ka jinget ngin job da ka jinget o da jeng job dang burong ngin job ya ka berthei lama jong ilong ka jeng tin jong ilong wat la yin ya hasurong ka jeng jong wat riu khut pun ta jam da jeng lang hari nyat par jing wit baro da jeng jeng ya pila jong long stick lut ya baro oh job da ka jinge in job da ka jinge oh da jing job dang burong in job ya ka berthei kat sha pai nong shun di shen hari ni shir kai shok suk nin dei sha thang yin do in dei ki nong shun jing shi sha ka put thei lut kan so ken yo kan yo so jing sa wa o yin job da ka jing ye yin job da ka jing ye o da jing job tan burong yin job ya ka per thei kita ba job ya ki dong shuan Jan kuk bali an ai Habring rahmat jong ki angel Gerteng jong ki thashai Tinala ki lung ka jeng shai Dono ai lut ha u Yin job ki shi bai ka jeng dong Ha gerteng u jisu Oh yin job da ka jeng yen yin job da ka jeng ye oh da jeng job dang burong yin job ya ka berthei ka bas ka sama kita ba job ya ki nong shur jan ko bali an ai abneng hakmat jong ki angel gerteng jong ki phashai tinalor ki lung ka jeng shai donut ai lut ha u yin job ki shi bai ka jeng dong ha ke teng u jisu o yin job da ka jeng ye yin job da ka jeng ye o da jeng job dang burong yin job ya ka berthei o yin job da ka jeng ye yin job da ka jeng ye oh da jeng job dang burong yin job ya ka berthei Tani ka pon khat sakoi special number kata kalong nai hame bat ka guru ko chang i
kerteng jong kejurai ke day blessing. Shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Amen. Favor be upon you and the thousands, generation, and your family, and your children, and the children, and the children. May His presence go before you, and behind you, and besides you, all around you, and within you. He is with you, He is with you in the morning, in the evening, and you're coming, and you're going, and you're weeping and rejoicing. He is for you, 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 He is for you. He is for you, He is for you, He is for you, He is for you. Nam ta brom Blei, amen. Blei shibon hami bai group ke jong phi ngangai bau Blei nang penan kami phi ki sap kita len ke jong phi da lada phim te pro kini ki batam man tandai ki khana praise worship ki batam ha ka jengseng step jengseng bah nyobaje ki kini ki junia ki bayarap ini dia ni ka por na adu menya ngasu step hata kamak ngasule ngasuyang lagunya ngathap keti ngasat kumnya rai ngasu step hata kamak ako menya ni action song tre ni amai le action song. Let's try action song ibang if he goes to the left and then we go to the left, and if he goes to the right and then we go to the right. We gonna dance, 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 dance in the river, dance, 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 dance in the river. Tengah kerpat bangin yang lang ni kau puas ini le lang actions.
If he goes to the left, then we go to the left. And if he goes to the right, we're gonna go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. And if he goes to the right, and then we go to the right, we're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. And if he goes to the right, and then we go to the right, we're gonna clap, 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 clap in the river. Clap, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, we're gonna go to the right. We're gonna clap, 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 clap in the river. Clap, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna clap, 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 clap in the river. Clap, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. And if he goes to the right, and then we go to the right. And then we dance, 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 dance in the river. Dance, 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 dance. Deep cries out, deep cries out to you. Deep cries out, deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. I've got a river. I've got a river of living waters, a fountain that never will run out. It's an open heaven. It's an open heaven, and you're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in the river. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Samantalang bang if he goes to the left pa. If he goes to the left, we go to the left. If he goes to the right, we're gonna go to the. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, we're gonna go to the. We're gonna clap, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, we're gonna go to the right. We're gonna clap, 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 clap in the river. Clap, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, we're gonna go to the. We're gonna dance, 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 dance in the river.
dance, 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 dance. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Yang perjam kecil tak ini nak kuat. Ini kecil roh sutra ini. Chamechu, hallelujah, oh chamechu, hallelujah, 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 chamechu, hallelujah, oh chamechu, hallelujah, hallelujah. Ya roh you cry, hallelujah. Roh you try, hallelujah, oh ya roh you try, hallelujah, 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 ya roh you try, hallelujah, oh ya roh you try, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ya roh you cry, say it. Roh you try, hallelujah, oh ya roh you try, hallelujah, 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 ya roh you try, hallelujah, oh ya roh you try, hallelujah, hallelujah. Laki terbang, ya roh ya utrai. Benci laki terbang, ya roh ya utrai. Benci laki terbang, ya roh ya utrai. Ya roh ya utrai. Kap laki di, kap ya roh ya utrai, tap la gikti, ya roh ya utrai, tap la gikti, ya roh ya utrai, ya roh ya utrai. Benci lagi sengkai, ya roh ya utrai. Benci lagi sengkai, ya roh ya utrai. Benci lagi sengkai, ya roh ya utrai. Ya roh ya utrai. Benci lagi terbang, benci lagi terbang, ya roh ya utrai. Benci lagi terbang, ya roh ya utrai. Benci lagi terbang, ya roh ya utrai. Ya roh ya utrai. Xin mời benci lagi sengkai, benci lagi sengkai, ya roh ya utrai. Benci lagi sengkai, ya roh ya utrai. Benci lagi sengkai, ya roh ya utrai.
Yaro, Yaro, Ya Utra, Yaro, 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 Ya Utra. Tahu nggak apa sih kawan kut atat jangan ni kat musical evening ni kapor tengah kau instrumental so kau kecing rock bong try ngadon kam tamu nyeruai ketin nong way bong Lord I need you, oh I need you kau instrumental ni kapor. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need, Lord, I come, Lord, I confess. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Why you roll like a bus bar? Which sin runs deep, your grace is more. Where grace is found, it's where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my songs to rise to you when temptation comes my way. When I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stand. So teach my songs to rise to you when temptation comes my way. When I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stand. Oh Lord, Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one
Kuat cium mentalang kesur ke jing tuai. Lord I need you. Oh I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Pangi wan shami wan klap. Trying I don't come. Pangi don kami mi aku pa. Pangi long tang kilang pop. Pangi kun sama aku. Pangi long ngop pangi jing mencoy ki babon. Pangi don lat te pa showe lak na mi. Paya rap yang ik pa pangi lam te pa bon wan sajan jong mi aku pa na pangi don kam ya mi pa ni don kuat. Wan pa mak jong i aku pa kta yang i aku pa pendam mi don simu jong mi aku pa. Abi ke baro aku pa kan long aku kaman ke jong mi aku pa pangi dap nak jing jak khlias dan ik perthai aku pa ki jing penshoy ki babon aku pa ki wan penshoy yang iman kasngi aku pa ki jing kwa brai ka do aku pa pangi long tang kinong pop te pangi lang te pa ban lat na kita aku pa dai tang na mi aku pa badai tang ma mi te jisu bala ban sat yang i aku pa bala ban sat ya ka pop ka jong i aku pa ni don kam yang mi aku pa ni ko po ni don kam yang mi te pa ni ko po dari kat ni ni wa yo aku pa siapa yang i ban khoi ni ka pop ka jong i aku pa ngi don kam yang mi Kuat cium mentalang sisi. Trying I don't come. Oh I don't come. Man kikor I don't come. Unong yada. Unong sius pa. Blei I don't. Subang Yesus. Ngaigu Blei, ya kapor, ya tu kapor, nala ban pendap hani kapor, lalu kecing syak kecing Kyrkhu, kanu kecing itrat nang ni benyeng beni bagi kami kikparu kiasat, kikon samla kiasat, kemudian besan jungi ru kiathap tilang, buat kanu kini kalau kecing itrat, kanu kanong kabi tenat utrai, abu pet wi ingi, bahkan nu ngi air kecing arok kejongi, dah kadon don parok, kecing kerpa jungi sisien. Kaning ia don hak ni kapor ngakot subai pipin ya pin ya sno ilade buat kerja sing samla bagi ju penlong man ka sing sande hak kapor san beje kanlong ka Kyrkhu kanlong ru ka ba pin syem ba utrai ula ban penong kami pi nam ta ka buram ka jong pi mentan ki kena kini ki kena ki bona du kerja sing kena menta pat aingu yu Blei ba lagi dekat jong kerja sing samla menta ka singi ki bopun ki le Syaki wei Blei upenong kami ki ban led ban piang ya ka gospel ke jong ki mene halaim kra syak mau kma mata kadon wei ka praise and worship ke jong iru benang tem hapo mau syubut benang ai ke jingero yo try hapo mau syubut i mentan ru ki jaseng kena ki praise and worship jaseng kena ru ki don ki ai ke jing tem kan no ke jing tanat Blei upenong kam ya ki samla ki khon samla ki jong nam ta ka brom ke jong tengah karpa di piru i wei na piru idon ki sap ki talen Blei ula ban penong kam nam ta ka buram kujung ngi kerpat wan ke jasing samla join ki choir ke yudwi ke jang Balang ke Bansalong la shimanai ka kerpat fin join kanu Blei ukhat kwa ip banwan sya kini pinyok ki jingi kai ki bokordor ki jingi kai ki benne ki bansa ki do anu ki jumut jum khat ki perthai ka ba menta ka perthai ka mutlop ka perthai ka bodum ka perthai ka badap ka jimpun shoy usaitan ule kat bala ban penjenga yangi na ka yeng ke jong kat nu Blei ukwa epi ban wan shkayeng ke jong ban yo kita hijing kai pin job yo sotan ha ke jing ke jong pi koman na singi Blei shibon ya baro Blei shimenta ha ke ni ke jing shakri ke jongi hani ke pon do ba ple sedang badwai
nadu ki organis nadu inang yalam jingrai ke praise and worship ke Blei yalam ingi ha ketu ke jingrai momentan bad ya baro nadu ki balum ki aingu ni por badwai penketang ki aingu bad iba penyak ke projector bangila bandrai ya gitu ki jingrai mentan Blei un Kyrkhu un penong kami pi shu namta ka buram ke jong in poi saka bawai jong ke jing sakri ke jongi hani ka por akar pat biang ba praise and worship kan wan biang sa si ngin rai ke tu ke jing rai try ngi dong kam yang ketentang ka jing rai khasi in rai si sin ke tu ka try ngi dong kam ban hadin ke ning sakar pat itmen pesan jong itmen pesan el kur kalang in dwai lingkot ke barok pengilap pendep but in pelaj ni ke jing Kyrkhu penwai praise and worship sa si ni ke tu ke jing rai try ngi dong kam tang yang na sai sien na pa naso ka ang na ka jingrai ta ka dang apet ka jingrai tang ma di na ka hems ode na ka internet mo tatam lele tang ya rwai bang sai sien ka tu ka jingrai ko ang terang adon ka ma nya rwai tang ka chorus baik terang adon kam o ngadon kam kipor ngadon ka unong yada unong sius pa Blei mi ngadon kam tradon kam trai ngadon kam o ngadon kam kipor ngadon ka unong yada unong sius pa Blei mi ngadon ka si try ngadon ka o ngadon ka kipor ngadon ka unong yada unong sius pa atrai mi ngadon ka Tehedwai atrai Blei bau pa jingiamane neng idap tan ka jing sngawo ka ba krau yame ba mela dan ringkat bat ni naro menin hagabang yo ya ka katu kada yo menegas ngi ya ka yut sunday ya ka jing shakri ba ka jing ero bat ka jing pendan buram mi ka kateng ka jome lyngba ka ni ka sngi lyngba jo ka ni ka tayo jo ki samla ban yas ngawa try ya ka jing don khat ba ka jialam ka jome balang ba jo ka thim ka bang to sumar yo men klet yo Blei jome kan rat ka ni ka khubor jo ka ni ka thim ka long shisha ka ba ai men sem bat ka ba kren ru hangi ki khon samla hangi ki bala san bat hadu ki beret banginam klet no yame haba mela Kyrkhu si kat dai ya ka chingem ka jangi kham ta ma Blei ba mela ai lo jong khon ba marwe chome Jesus Christ ban long ka kuna man ki pop ka jangi banginam klet no yame ya Blei badia rap balang ba jong ka ni ka tayo ba kerpang jo ki samla ngilai pai nang ne lagi jong ki yeng ki sam ngin ya kan do ba ka perthai ngin ya yat akan ka perthai henreng nginam klet no ya meu Blei ubala Kyrkhu sikat dai badu bala penem yangi Kyrkhu iki kon samla baginang iet ya ka ban syukri ya me
Bagan ya kaban ya sno lang ya kaban yen kumuway upreo. Ban kenteo ya kaburam ke jame. Baga balang ke jame kaban minta bat kalaway ke syang. Hagan ki khon samla ya kaban me melakar khu sikat de ya ki. Penon kam ki sap ki jang ki. Nagbenta ke buram ke jame. Kyrkhu ko try ke barok ki mingila pendep. Hagan ka youth Sunday. Bangin mat ya ke jing Kyrkhu. Kibakan saitam ke jame try hakim met bagi mensem ke jangi pdiang ya ke bangu ke jangi nabau try jangi Jesus Christ ni pan ni kini baro batu ai bagi jing id ba ke jong Blei bok pa ke jing ai ke badap biang ke dong Jesus Christ bau try ke jing aslok ke ba jing hon jing tengen bagi pencaj bor ke jong mensem bakoi kini ke balang lai away Blei kini ai syong sa kerhai bat ke jesang samla kebadan naga jaka bat ki jesang samla bagi kon samla ki badan naga ri ba kelang setelak jong naga percaya ro bana do menta bat ceduk ki babam jukot amen.